khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. U Dr. Dipankar Das, uba dei u Chief Interventional Cardiologist, un sa wan ha nongbah Shillong ha ka 27 tarik u Jymmang 2023 ha Woodland Hospital bad phi lah ban leit ïakynduh naduh ka por 11 baje shaneng. Bad phi lah ruh ban shukor ha u number 9089097907. Ki nongïalam jong ka Meghalaya SSA School Teachers Association ha ka 17 tarik u Jymmang 2023 ki la aiti da ka jingthoh ha u Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar jylla, u Rakkam A Sangma, ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban phah beit ïa ka tulop jong ki nonghikai skul SSA sha ki bank account jong ki. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, President jong ka association, u Bah Aristotle Rymbai, u la ïathuh ba la dawa ruh ïa ka sorkar ba kan mang kham bun ka pisa sha ka state budget na ka bynta ban siew ïa ka tulop jong ki nonghikai SSA. Mynta ka sngi na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association ngi la wan ban ïakynduh ïa u Honorable Education Minister i Sir Rakkam A Sangma. To ka jingwan ïakynduh jong ngi mynta ka sngi, number one ka long ba na ka liang jong ngi ngi pynpaw ïa ka jingsngew ïa i Education Minister ïa ka steps ne ka initiative kaba na ka liang jong ngi ngi la shim ha kaba ïadei ban pyntreikam ïa ka demands jong ngi ban phah ïa ka tulop jong ki nonghikai SSA direct sha ka account jong ki nonghikai SSA. Kumba phi la tip hi naduh 2018 ngi la dawa ïa kane. Bad ha kane ka sorkar kaba mynta ha ka jingshimti jong i Sir Rakkam A Sangma kum Education Minister, kane ka jingdawa jong ngi mynta ka urlong. Te halor kane ngi la wan ban ai khublei ïa i bad kumjuh ruh ïa i Deputy Chief Minister i Sir Prestone Tynsong bad kumjuh ruh ïa ka MDA government hi baroh kawei. Te number two kaba mynta ka sngi ngi ïa discuss ka long halor ka ban buh lane ban mang shibun ka budget ha ka state budget na ka bynta ki SSA, khamtam ha kaba ïadei ban siew ïa ka tulop jong ki nonghikai SSA. Bad ngi sngewkmen ba mynta ka sngi na ka liang jong Education Minister i la pyntip ha ngi ba na ka liang jong ka state government ka la shim ïa ki sienjam kumno ban leh khnang ba ki nonghikai SSA kin ym ïakynduh jingeh kumba long mynshuwa ha kaba ïadei bad ka tulop. I la ïathuh ruh ïa ngi ba ka first installment na ka bynta une u financial year uba mynta 2023-2024, ka Government of India kan sa phah ha ka last week jong u bnai June lane first week jong u bnai July. Te side by side ha kaba ïadei bad kane, katba ki dang ap ïa kane ka first installment, na ka liang jong ka state government ka la dep pynkhreh mynta ban pyllait ïa ka tulop jong ngi mynta jong u bnai March na ka state budget. Bad i la ïathuh ha ngi ba ha kane ka taïew ban wan ka state government kan sa pyllait noh ïa ka tulop jong ngi na ka bynta jong u bnai March. Kaba lai pat kaba ngi discuss ka long ba ka sorkar kan thung noh ïa u chairman bad kumjuh ïa ki member jong ka Meghalaya State Education Commission. Te kaba ïadei bad kane na ka liang jong Education Minister i la pyntip ha ngi ba kane ka kam ruh ka la ïaid shai shai mynta, ka search committee ka la wad, mo, ka la leh ïa ka bynta ban identify who is the right person to be a chairman and member of the Meghalaya State Education Commission. Bad haba ïadei bad kane katba ka process ka dang ïaid, na ka liang jong Education Minister i la kyrpad ïa ngi ba ngin ïaishah shipor. Bad shen i la ong ba in sa review na ka search committee ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Kaba lai, kaba saw bad kaba khatduh kaba ngi kren mynne ka long ha kaba ïadei bad kine ki vacant post ha ki SSA school. Kumba phi la tip hi mynta almost 2 years bun ki school SSA ki long vacant. Na ka daw bym don ki nonghikai, don kiba la ïap, don kiba la join sha kiwei, ïoh kam sha kiwei mynta ter ter. Te ngi na ka liang jong ka association ngi sngewkhia ïa kane ka bynta bad ngi la kyrpad biang ïa Education Minister ban shim decision ha kaba ïadei bad kane. Namar ngi sngewthuh mynta ka school ka la ïaid shai shai, ka la dei jong u bnai May. Te almost kumba mynne almost 2 years ki student ki la suffer lypa. Te haduh mynta ruh ym pat thung. Te ngi la kyrpad ïa la kumno kumno ka government kan shim ïa ka rai ha kaba ïadei bad kane kumno ban leh. Te ngi sngewkmen mynne i la pyntip ba na ka liang jong ka government ka la ïaid shai shai mynta ban identify ïa kito ki zero enrollment school bad kumjuh ruh ïa ki single digit enrollment school bad kumjuh ïa kito ki school kiba bun enrollment. Mo. Te i la ïathuh ruh ïa ngi ba ynda la dep kane, ba ynda ka government ka la dep ban identify ïa kine ki enrollment jong ki students, the government may take a decision to grant permission to those school whose enrollment is more, who really kiba long deserve shisha ban thung ïa kito ki nonghikai kiba long vacant ha ki school jong ki. Te kaba ïadei bad kito ki school kiba long zero enrollment lane single digit enrollment, ka government kan sa shim pat ïa ka rai. Bad kata ka long kaba i la pyntip ïa ngi ba ka government ka lah ban shim ïa kane ruh ka sienjam namar ban shu ïeh beit kumto ka long kan sa ktah kylla ïa kine ki khynnah kiba leit pule ha ki school SSA. Te kita ki long ki jingïakren jong ngi bad u Education Minister.